khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka ophis treikam jong u Sub Divisional Officer ka Patharkhmah Civil Sub Division, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka ophis u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District, lem bad ka Meghalaya Basin Management Agency, mynta ka sngi ka la pyllait paidbah ïa ka program Green Force Patharkhmah kum shi bynta ban wanrah ïa ka jingïatreilang kaba ïajan hapdeng ki paidbah jong ki shnong ka thaiñ, na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang sawdong sawkun, bad ruh ban pynlong ïa ki shnong ki thaw kiba khuid ba suba. Ïa kane ka program GFP kaba la pynlong ha Patharkhmah Community Hall, la wan ban pyllait paidbah da u Bah Sosthenes Sohtun, u Myntri ka Sorkar Jylla, ba dei khmih ïa ka tnat C&RD, GAD bad SAD. La sakhi ruh ha kane ka sngi da ka jingïadon ryngkat u SDO ka Patharkhmah, u Chaitanya Awasthi, u Bah Petalman Thangkhiew, Rangbah Shnong ka Patharkhmah, nalor kiwei de ki riewpawkhmat ka thaiñ bad ki nongïalam jong ki shnong bad ki seng samla. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah Sosthenes Sohtun u la ong ba ka jingwanrah ïa ka khuid ka suba, ka jingpynneh ïa ki dieng ki siej bad ki lum kiba jyrngam, bad ruh ïa ki wah kiba khuid ba suba, ka dei ka bynta baroh ba ngi hap ban don lang ïa ka jingkitkhlieh, kata naduh u nongmihkhmat, ki ophisar bad ruh ki paidbah nongshong shnong. Kum shi bynta jong ka jingpyllait paidbah ïa kane ka sienjam, la sam ruh ïa ki tiar pynkhuid jaboh jabaiñ, kum ki juti but lane ki boots, ki jingdeng kti lane ki gloves, lem bad kiwei kiwei de. Pynbud pat sa ka jingpynkhuid ïa ka madan ïalehkai jong ka Western Ri Bhoi Sports Association, nalor ki rud surok bad kiwei kiwei de ki jaka ba marjan, kaba la shim bynta lang da u Myntri ka Sorkar u Bah Sosthenes Sohtun. You can do it. Video sahab. To katba i sar ïa nang ai khublei, nga pynkynmaw hangne ïa ngi baroh lang ba naduh nangne shakhmat. Ngi don ïa ki officers kiba trei shitom, ngi donkam ïa ka support ba kin ai ïa ka jingtreilang. Ka combination hapdeng ki officers ryngkat bad u nongmihkhmat jong phi, nangta ryngkat bad ma phi ki paid nongshong shnong, ki khun samla kiba dei ka lawei na ka bynta ka society bad ka lawei na ka bynta ka jaitbynriew bad ka lawei na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Ki longkmie kiba shim ïa ka bynta kaba khraw ha kino kino ki kam na ka bynta ban ïadon bynta lang. Ngi donkam ïa ka jingïatreilang ha baroh ki bynta. Katkum ka theme kaba mynta ka sngi ba ngi ïoh ban plie lane ban pyllait paidbah na ka bynta kane ka sienjam kaba nyngkong na ka bynta kumno ba ngi ïoh ban pyrkhat ïa ka jingkhuid ka jingsuba jong ka mei mariang. Ki jaka ki puta, ki lum ki wah, baroh ka jingpynneh ïa ki dieng ki siej. Kine baroh kine ki bynta kiba ma ngi ngin hap ban shim khia. Kan myntoi aïu ba phin ïoh ïa ka spah jong ka pyrthei, hynrei phin duh noh ïa ka jingkhuid ka jingsuba, phin duh noh ïa ka lyer iwbih, ka lyer khuid kaba ma ngi ngi donkam na ka bynta ba ngin ïoh ban ring mynsiem. Ka jingshim bynta ka jong phi ha kane ka sngi kan long ka dak ka nuksa na ka bynta ka lawei kaba ki khun ki jong phi ki donkam na ka bynta ka lynti kaba phi phin ïalam ïa ki ha ka lynti kaba beit, ka lynti kaba ma ki kin bud ïa ki sienjam kiba ma phi phi ïaid shakhmat. Ka jingshim bynta ka jong ki khun samla, ki longkmie ki rangbah ha kane ka por na ka bynta kane ka cleaning drive ka long shi bynta kum ka jingkyrsiew thiah bad kumjuh ruh ka long shi bynta na ka bynta ka jingrakhe lane ka jingkynmaw ba ngi dei ban pynsah pynneh ïa ka jingkhuid jong ka mariang, ba ngi dei ban pynsah pynneh ïa ki khlaw kiba dap. Paralok baroh, ki rang ki sordar shnong, ki seng samla shnong, ki seng longkmie bad ki paidbah baroh kiba ïeit ki jong nga. Na ka liang jong ngi kum ki nongïalam, ngi sngewkmen haba ngi ïohi ba ki paidbah, ki nongshong shnong ki kiew ha baroh ki bynta. Ngi kwah ba ki nongshong shnong ki jong ngi kiba don hapoh ka constituency ka jong ngi kin dap pynbiang, kin kiew shaphrang ha baroh ki bynta. Te na ka liang ka sorkar ngi don ïa kata ka jingangnud, ïa ka jingthrang na ka bynta ban nang kyntiew shuh shuh ha baroh ki bynta, la ka long ki infrastructure, ki jingtei, la ka long na ka bynta ki lad ïoh kam ïoh jam, la ka bynta kano kano ka bynta kaba lah ban kyntiew ïa ki khun samla ha ki lines kiba pher bapher. Ngi don ïa kata ka thong ha ka jingkyrkhu na ka bynta kumno ban ïarap na ka bynta jong phi baroh, khnang ba ka lynti kaba phyrnai kan don.